Lo perlok baro te hakenika por mentang ngamut banya thu ipi hakenika story jong kanika jinglong jingman jong ka wei kalong kbi khasi ka jongi ka ba yo lok dekhal mo ke e ka ba chia ya ka bat ka mno ka wan phai sa kan ni sari khasi jongi mo te hakenika por ngani thu ipi ningkong ni sap e ini long kbi khasi jongi ele bla sha shilong te haba kali bela sesulong ke ye kendun mar kali sa yung wai mo ke tri kenta kum tu si yung kibriu te ka sa yung wai te nda kala sa yung wai ke ye kendu mar ba sa marjan ni udkhal udi ubadi juti hapo silong te uwan di juti madan gum tu mo udi juti madan gum tu te kia sa marjan te ha ka ba kia sa marjan gum tu te kila kum dono kata kacing ya ju ya jan kum tamo hadian pat kang to ki dono kata kacing ide samla ka chungki te hadian ba kila don kata kacing ide samla ka chungki kacing i ka chungki te kila ya poy song khano bat utau khar te poy song kha utau khar te hadian ka armet no anda kala armet te kala kadang sa iya shilong te hadin kata nda kala jan kha kali kha no shinong te nda kala lek kha shinong te utau khar ulai te nda ula po yang ta po shinong jungki te kita kishnong kisatik bo ulok jong kha udi khar te kata kishnong pat ka ong ba lada pishong lok i unu khar pi haban lek bot te lada phem lek bot unu khar pi haban be na marngi kishnong imsha te lada phim sa shong ni shong jungi te kata ka shong ka mon ka jong pi te utau khar ukran ki kimi ki pa jong ka ban yalam no sa ka jala ka jong te kita ki kimi ki pa pat ban pania phet ya uta ubreu ro msulong sho te ula ong ba ukular pangan yalam ngan ri ngan sumar ba ya ka te kita ki kimi ki pa ki la pha no ya ka ban le seta te bopli ha ka jing bit te mo ha ka jing duna ka jing mot ka jing perkhan te kim tip nomor ki dei ki priu ki bananong pendong ki bam tip re ya ka e ro te ki pha hi da ka basu ka basain te hadin kata nda kala poi seta ka jela ka jong u ha ka yeng ka jong u pitip ka ka bajia nda la poi ha yeng don ken ka wei ka lok ka jong u ha kata ka yeng mo la don lupa ka lok ka jong u te kala kali yu ko ang beli mo phile kum ne te hana katang syukrani e makam long usyo upom be mo ya ka te maka kahaban imbit kum kamrau hayeng jong u kahaban long sakri hayeng jong u kahaban long kamrau hayeng jong u te andala nang ta te ke la kha biang sa arngut ki khon seta sa kajala ka jong u ma te man kamiet man kesngi kan bakla khandiat ru long kan sha sho kan sha bom te kata kalok ka jong u ro kasha sho kasha bom ya ka la da don mo te la da maka ka pen pha ya ka shi thap nda wan su ulok jong ka kan yu thu maka bo ko le kum ta yang a te maka kala sha bom jam be adu ba ko ong bun sin ba ka jaru ngam yo ban bam ban ka wiru ba kasha sho adu ba kamla su ban khiru te kipor pat don hi ba nda ka shi tom kum ta te ula ai ba mi ya ka ba kan klai te ndala hadian nang ta nda kala jia kita barokon te nda kala yo kita ki khon arngun te kala shu imba ya preng ki jinjar ma te warla da ka kha khon ru ke kita ki nama ju pen kha ya ka spa hospital ka kha be ya yeng hi te nda kala kha khon kum tu ro ki e paro khot ka hapan lum ban lang hi philate be hi kan thai mo nda kha khon ka e ka bachia ka e ka balong kum no kat no ka jin jar mo ha ka pang ka sitam kum tu ten rei maka ka hapan le hi na dong sedong ten rei ki khon hi te u e te ki khon ro mo tang balong ya ka te un penong kum kamra te ke e ka ba smusi ka long ba wat apreng ka ba kadang shuyo khon dang sita yo ru ka hapan nong sakri be jang ta hayeng ka hapan pen biang ka bam ka di na ka banta jong ki ban na banta ki khon ki jong kata kalok
But ya uru kahap ban penbiang na dong syadong. Te ulale ben ulale sat hadu kata-kata hadu ba umap syu ban syong kaya karo don syu kata kajing map laka kakun ne laka long kumnu ro laka sitom kapang sitom ru ken snap syu ya ka kata kalong kat kum kajing itu kajong kama te hadi nang ta da kisnam ka ong shu em hajing duai te ki mi ki pa ki chong ka kim te be ya kata na marba kamwan phai shu on maru ong bangan shu leit kum tu ma sesnong tengin sawan sa iwai yeng biang haslong te ki sha ma ban sa dengan sa wan phai biang seslong ten rei kita ki kimi ki paru ke klemon phai shu te ha ka ba kimon phai shu kum ta te mbapli ha ka jing duk ha ka jing kudu bat kim te blat te blenti kum do ban lai wa de kata ka khun bat uta ud kharu sha e kata ka jakaru kim te te ki shu hon no hang ta ki ong thrai bo ulale ba hi mo bakala shong la sa jata te le kum no hade nang tapan ka ong shu em betang ha ki jing duai te ban phun sisnong ru kam tip nambar adu bakalit maka akim dan phun mo te nalor kata ru kam ju yo hiru bakan bat mobile namar ba ulok songka usho ubom utiet ya ka kum kita ki jajing long te se ikan yo ban thiet ya kata ka mobile mo te hak kawi kesngipan apdeng kata ka jing jenjar ka jing jam ka jing sosat ka jongka men step dang step prangap ba kalit cha kata ka pum mo akale ja kata kapung ka sajan kadon kapung harut surok mo ka sajan te kini ki perlo ki jonga jering khat ba ki poi ha kata ka jaka ba kadon maka te namar ba makiru ki le jata ka hit ki kali te ki don kam ban the umi ka kali te ki le jang ta po jang ka pungken ba kadon kata kapung umma te ki ong ye ka ki kranda ka khar ken namar ba ki pe ya kata ka sendur ka jong ka ya uto mangal su jong ka ba kadang ya karyam ka be ba i jir jaw la long be kum ka khadat ngar la yu i mo ya ki dor kitar ke ka jing long ka condition ka jong ka kapor ba men ba kadang don sata anika ba isang sadadu kata te hagi pan ya ka te kisngo kasngo tho kakat siang ta ba ki kran da khar ma kana run re ha ba ki khasi ki jongi ki kran da khar ka don be ki ching thulun te ka ked thradang ta ka pe ki ko ba phi de khasi ne te hang ta ma ki ru ki ked thrad ku ta kan ki khar ka nang ban kren khasi te ki kli ya ka ki ong phi de khasi se ko te ko hoi ba nga de khasi te ka ya thulo di ki ba ro kha ki bala jama te ki ne ki parlo ki jonga pan ha ka jing snusen e ya ka ba plima ba kala jia kala shem jenjar hadu kata te kala pan jing rap naki ba ka kwa pan wan phai no sisnong te ki ong ni tiang mo yo le se don babut ne kin bom snong yengi te kala ai idea te kila ya perkhat ang ta kum no ban le ban wan ya lambiang ya ka seni si jala jo te ki ong ban le chapo police station ru kam ya hap na man ba ka dikalok to mo te yo le se ki don kilap long ka jing perkhat bat manu hi ba that yam ka kam jung ki wei ban le pen bon kam jata police station ni e kum ta te me ki pat ki le da ka puit kum no ban pen poi ya ka sesnong jung ima te ki le kum no kadi ka kila yakut ba khat rbg men met kin poi ha kata ka jaka ba kala batai maka bangan ri hangta te sa ai huan yanga sa ai san yanga bangan sami te kata ka briu ka phet nang tana yeng sitang men bat kari ha kata ka thliu muri ma ka thliu muri surak kum to te enda maki kila wan phai na kata ka jaka ba ki wan don kam yela de ki poi hangta ki ai san ya ka kali hamar hangta hi mari ai san kami be blut na tana krum muri te ka kyo be vot hang ta po kali ke chongki maria kyo kali chongki makiru start be vot da ka speed be klam phai dian chu enu te ki ong ila ya thangan hi ha ka ta ka mi ru tang bang klam nu chu ban yang babli ki wan ki sa thangan bro si met mo te kita ki klung ru ki klam yam ka jing tips ni kita ki klung ru na tu ba song kali ha tu ban da poi ha shulong mo ki klam yam kita ki klung ru ki klam ong ei ru em tang si kan ten ru ki su snga be char kita ki khon ru te ka ino kala don laingut ki khon te ka ino yo wei u khon u pedang te ka wan yalam u paret bat wei u he kawan yalam no chani sisnong te wei u khon u pedang u kham i pa kham but pa ta te paru kham i ba ta ka ino yu ta te ka klamon yalam lut chu ki khon
te ke ino yu ta uwe kun sata sadakar te ndala poi hakini ki than chani sa than rikasi chungi he te ki penyang ye kakali ban penthet jan ban penthet bam penthet sa ye ki te ki penthet ki chan ki nap ban penpong ye ka kum khakasi no ban te ki pasum pasaj ye ka hakawi kawa mo ban saj no ki tu ki sundur ki e te kalalik saj kalalik sumrut parok khoi kita te ki sa penpong jan ki sa te menta kalap poi sup poi saj sayang mo tenre ke bas ngusi ke bas ngupang nut kum gi ki kan thai khasi mo ba ake ino ya uta uwe ukhon pan bepli mo namar uta ukhon ba kasa i rut dei namar ba ka i ringkat bat ukpa namar uthia bat ukpa te ka kudup tangi kita ki arngut ta ka phet no tan kum tahi bro arngut kita ki khon lai ngut bat shikmi shikhon ta te andala poi sini seri khasi te la poya shulong te kisa ai ki pentip ya ki kli ya ka pidang tip ke snong ka egumta te ko hoi dang tip ngadang kan mau he te ki lali bu ya ka shadu sheyeng te na kilit bu ya ka shadu sheyeng ki bahayeng basam ki kendit kumbayu term sing mar bakin yu i ya kata ka khon mo lakat tasnem nadu usnem arajar khandai hadu menta kala long hai ki khan reu khan nyus nem mo te kala long sisa ka ching kendit ka bakrau na kam ta ka yeng ka sem ko chung ki ba kim sim poi par khat shu ba kan wan phai te kila yaling a hi tang ba kila persang hi ban wa ting tip tang ba kim tip se e ka le na mar ba ba pli ha ka jing duk ka jing jen jar phila su thu hi kinong kondong ba pli kim dan re tang ka bai ka li ru te ban le wat te kasem jen jar kasem jing e adu kata kata te kani ka jing long kani ka story ka jong kani ka long kami kasi ka jong ka ba yo lo dekal ka ai jing hi kai ru yang a ya phi ki long kami kasi bangim dei ban ngop kum ye ki khar mo bangin snang ru ki khon bangim dei ban ngop ha ka ba ye shong kha bat ut khar bat ki bar jelamo tingi don kami banda long kum no ru da ubu a utang lang ne usni jeng long ne ulong kum no ru para khasi hingi dang ya suthu bani kran lada ule ben ru ngi dang la te bani kran te nri bat ud khar te ngim ya pe jum mut bani kran bat lada ngi lai bot sata shari dikhar ngim tep shu langin wan phai na e namar makaru babli ha ka jing long be ha ka jing long kam sai ka jing mut ka jing berkhat kam tip ban ya ban travel na ka wei stage ka wei pan te bapli ki akasu sa ha kata ka jing ling a ka jing jenjar ka pan jing rap ne kita ki bahayang asam na kita ki paralok pramarjan jong karu kim sem la ban a jing rap jaka na mar balai ka yeng ka sam ka jong ki ka de ka yeng ka balong klab ha na kata ka daw kim nut manu menuru kim nut ki ong hot ngitip ya kalenti tang ba nim nut pan yalam ipi dan bonot uweru kasu imbe jakata ka jing jenjar te kani kalong ka jing sneng yengi ki kentai kasi bas ngobha ngide ban ya im tang para kasi langi long hakanu kono kaduru langi duk langi than tengin ya hon para kasi knang ba ka yeng kasem ka jungi ki bahiyang hasem ki jungi kinju i dal ki jungi kmat langi yap langi imru ki bahiyang jungi kinju i tel subu lada kayap no sata sa jela jong tau dukhar kinju yap kum tu unsulik thang untip ra menuru kita ki kemi pakin suhun be la katas nam kim la ban wa namar balik ki dei ki brio ki beduk ki bajenjar ban lor kataru kim datan than ki bahayang asem ki banang basta te nakata kadau te kani kalong ka jing sneng yangi iwei bat yangi ki kan thai khasi ki tu ki kan thai ki bala yo lok da kharu sngo bha ban da ya par khat bha ke e ka sanjam ko jong phi nang nei sakmat yo le se ka jia kum kani ka apon kum ba jia ka de kalong kami ka jong ite nginda ya perkhat bha nginda ya puson bha haswa bangin simti ya utanga naka nabar jelama tingi haban im para khasi im para marash para shnong para thau kum tu ba sukka kamen sim ladang ya sho ladang ya dat ngi phet ngi shong ru kasuk henre bat bar jelate ngin long mrau hakayeng jung ki wei bat atu perkhat pi lada kakimi kan phak kam palat engi ru busin ngi thnum ngi ong imejonga yanga ipenong skri yakitu pat te kat notam habaka kemi kala phak kam palat ru busin ngi thnum te kat notam bangin long skri yakalok jong ulok kata kadike ba ba do kata kani kolong kemi menta kala kemen ba
baka poison is chnong jungi te kala ai khublei ya kini ki perlo ki jonga te ngarung ai khublei ya phi ki perlo ki ba ki jonga ai pe phila ban yarap ya kani kalong kami ba pli ka badon hapring ka jing e ka jing janjan ha ka jing long samla ba pli la kum ngop mo ya kita borok khoi ten re aba menta ngitip ngiyo i ba kani ka partai kalong gumta ngila tip na ka por ba ki long gumta te ngin yas ko tho ba ngin kala ka bumut ba ngin num dei ba ki khmat ki jungi ken shat phalang syaki dekhar syaki barjela ngin ye pej para kasi ngin ye pej para marjan mar pama ki para shnong ki para thau laj no yo kuru jaj le jong ten le yu do ulong kum no ru o dang la para jaj le jong do ud ko do mat la ban yu ud khar ubabit babiang te ai khublei ya ki perlok ki jonga ki balala banyarap ya kani kalong kemi ban poi sup poi sanjani bat kala sup kala kemen ngala yo ban ye keren bat karu te ko ong yang ba phi bajumi ha ki social media te kong so ba banyarap ban pentip lem ban share lem ya kani ka jing sngo ko jonga se ki perlok ki parolok khasi ki jongi ma ki para khasi ki jongi ki kan thai khasi jongi ki ba yo lok de khar yo le se be ki ngop kum kani ka pot ki jonga te ngam kwa ye ki ru ba ki ngop kum kani te tangkat ni perlo khublei sibon ka poru kala me tingin si kan dupat akan i ke video te sngo bhala da pisngo tanat e kani ka story ka jonga ka bang ye thu e phi pisngo ba ka shan ban sim te sa share kani ke video khnang ba ki wei ru kin ju i bat ki ru kin sngo thu bat kin tiang ban pe tanga do bar jala